Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ban penkelai ke kamri kenyang. Ban kentiu ke yok kot kinong ri kenyang rendia. Ke Central Silk Board ringkat ke jengat trelang bat Research Extension Center Shillong. Kelapen long ya ke Risham Krishi Mela. Nak bentak kinong ri kenyang rendia jongathan West Genty Hills District. Hagani gasgi ladan long noi lam kaliang persya ka Khasi Hills Autonomous District Council uba titas tawel khan ubla long kumukongsan ringkat ke jinan lang jong executive member ka Genty Hills Autonomous District Council uba Medling Swer u director jong ka CSB CSR and TI Berhampur West Bengal u Dr. S Gadi Dos ka zonal officer jong ka Sericulture Department Khasi and Genty Hills ka Kong RB Lingwa u district Sericulture officer ka West Genty Hills uba Rihiam Lang Sinjri UBDO ka Thalasken Dr. H Nyang u skill development officer uba El Suchen lor kiwe haga diga bela lapin kuburam ru yagi khat arngut ginorem kibla 3 minut haga kam bat lapin inam ru yagi jan bar ki ksai ba per Sukho bagani ka jingya kendu hapdeng jong ka kabala pelong daga department jong ka sericulture bat phi ki nongrep ki balong ki nongri knyang ka department sericulture ka dega wei na ki department ki bla rimma aga jela ka jungi rega bak subsi kalong bagani ka department kat banang ya isi ipor kalanang ringsdot namarba go nangingim sim interest ya ka jinglong important jong kani ka department ngai i dala ka jong ikhmat ya ka sericulture farm ka badon hante po lauso tun ya ka bangan ju sultanat ya ka bangan leyai ka step angtu ngai i bai ki building ka jingri ki khnyang ka jing thungi ki ding kaduna ba jana takadaw bon ngim sim interest henrai sisin perkhat kani kari khanyang kade ba don kam hado kata-kata namar balai daga jingri khanyang daga jingpenmi yagini yang rendia bat yang rusom kawanra kade ka tradition ka jungi kade ka dustur ka jungi bangin yo yagi jan ki babahama ngamtip na pedeng jopi kat nungut ki bejui ya karyam shela kanungut na fi batip ya ka jan riam shela nadu ki por ndai thai kan ka riam shela kan ka wei ni riam ba pau ba ngangadi na po shela tangba ngami khmat na po sora konsensi bat habang awat ya kan ka riam kalong ka ba adu kata-kata ba niyo agini isni bat kadai lu ka riam ka ba remma ka shongdor kumba sausan hadu sanpa wajar siriam tiladangi kumki nongrep ni penne pansa ya kanika thain jan dau jan rendia ba jan rusam kanong ka ege ka papan mentoy yangi na karmen lang ba kanika program mentasi ka kapen motivate lani kapan aimen siam mi ki nongrep da kanika thain ba phinia sim khia ba ya kani kajing thain jan bar ngakwaru banya thui pi hang ni ba hawai ni don ru minister bapet ka sericulture ibadeiru perlok badeiru presiden jong ka parti ka jongi UDP angej ba lang ba jong ngin se keren na kalian ka jongi ru kum ki MDC badon nang ni ba in simkhia na kalian ka jongi ru kum minister ya ka department kanang banla ban kentiu bat ngakwa ro banya thui pi ni ka por ba kani ka kut ka bangafong kadai ka basu daga rendia ngapong kanang mantasi ni kot mabalai ngajuyo ini ki rendiaman bangalet function dengan perkhat ngan le ini kejan larang ala bu haye ngadon sibun wa dagi sepak teli dengan lasu yang ni kot bangan itu pi kani kot kala aslam batkat panang sai kanang internet li lada ki ki jan lada pila phong si phong ki iman rem re kani kejan rendia batkat panang sai kanang internet kanang pu kanang pernai bakadon la kajong kajing internet but hi iru mentaba ka sarkar Meghalaya kala include se go department habat ka sericulture baka wibing kata ka yong ka
Ministry of Textile, Department of Textile. Bagi i mentaba wat ki rensang jong ki model lani jong kita ki jing pen iriam kila stang ya kaban introduce ya kini ki jan rendia ke jong menin nganang ya teks bat iwe i perlok ba ibu ya ka status ya ka jan sem rendia ba itanan mangala kalikat nu bador yong khat rajar te perkhati ka jing rem jong kini ki jan Jalada mo pi kum kinong rep pi pen lut por bat pi pelet jingmut ya kani ka kam ngaso ka long ka jing ai jing beto sibun na ka banta jong pi bakat kentiu sisya ya ka yo ka kot ya ka trei ka ta kham tam hakini ki sngi ki bangidon ya ki jing e ki ba kham khrau ha ka ri ka jongi ha ka bede ba ka lat yo kam yo jam te na ka liang ka jonga nganam sim ka pot ndai ngasu kitbok kiryang bagani ka program kanlong ka ba job ka ba yaj bet bakanlong sisya ka jing mentoy na ka banta job hi ginong rap ban ai men sim pi ban na ai galat ban pri galat kalanti na ka jing don jog ni ki scientist ki badon hangani ka pol le se khinang la ban yo sibun ki jing hikai na ka liang jong kiru ban ai ya ka jing hikai na ka banta jong hi Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys, party time.